jong kani ka saman lang society kumju yai sekretari ki bala ai bentaya nga banlong unong kren gani unong ya bensai lang hagi bide bat kani ka jingpli ya kani ka society ha kani ka snong hakli rian tengai khublei kerpang yai minister badon buram jengi ba kermen sela yai DC belaleno kumju yai astan director jokong aikewar chairman joka JSDC DSWO but child protection officer but ki weide kiri rong ba ki bidon lang hakani kapor na kabantaban sakhilang ya kani ka sngi kum ka jing puntip lang baro ha kani kapor na kamta kani ka saman lang society te ka jing penithu ya lede na penithu ya lede nga ngade kumbala jer ka te ngade ba starwin kharjana ngadon ki jing duna ha ka bor yo sngew siliang ka skor ka mon ngam trei kamsu tangkeni ka skor ka diang ngasup yo sngew daw ni kor yo sngew kat kum ka juk menta nadu dang rit hadu kani ka por ka menta ngala kan ban yo sngew like no stang la de kren phone ngap ban ai loudspeaker bat ban kren ha ka jaka baduna ka jing sawa ngadon sibun ki ege ban kren ha kani ka por tangba ka por kamsya le fe ngila bani kan dulang ha ka wei pat de ka por ka bangin yo jing sai ya ki ba kum ki bri ki ban jiduna de khatmet ha ka jalla kumju ha po east jatia hill district ki dewan yo jing mentoy na ka sarkar te kumbangi jutip ha ka lai tarik uno pra man la kasnem la jurekhe ya kasni kerpang jo ki bri ki bidon ki jiduna de khatmet hash teluk jong ka perthai te kamut la shai kasni ni suthu kat kum ki jingkran jong IDSWO khriat ro wala shai kasni kandon ka jing rakhi hangnia khriat ro ha ka bide ba kani kasni kerpang na kamta ki bri ki bidon ka jing duna ha ki department te nga trei ha ka wei ke NGO ka balatip kum Khasi Disabilities Association ni trei lang habaro ki district jong ka rilum khasi bajantia te na du na kyang nadu na lejri nadu na saipong kijuan chopo office jongi bangin yarap yaki ki bangila yarap kumno ban penbiang ki kot kisla kumno ban yo yarap ni penilinti kumno ban yarap na kitna sarkar ba fer te ngasu kumen sibun ba kami kani ka saman lang society hangne hapo kliriat lese kan penjan yaki bri ki beda jiduna de konmet hadu banwan de selong kala jan yaki bandon hangne kliriat tenga ai khublei kerpang ru ye kini ki khot jong ka saman lang society ka balala ban seng ye kani ka kanhun ban lum lang ban ai ka jing sakri ka ha ka bayarap ye ki bri ki beran ka jing duna ha ki khot met ha ka than east jaintia hill district bat kumju ru ha ka jilla hi barokawai ngasngau kumen sibun ha kani ka por ru ba don lang i minister of social welfare ba kermen sela wala dede ka por ka bakhandiat ru ngayo pen bat persneu khmat jong i ki jing ki bangi kendu kum ki bri ki bedan jiduna de konmet ha kane ka than bat ha ka jela hi barok away ni ju ya kendu kam barbor ya i minister of social welfare ilong kum ukpa na kamenta jong i ki bri ki bedan jiduna de konmet ya ki sau hajar ngut kat kum ka jing khen ar hajar khatway kum ki khun bat ukpa don kapor ka bangi kum yadom kangba kata ka jing yadom jongi kamdei ka bangi yadom sa ni yadom ban bha ka kam suai nuksa kum ha kapor Christmas yo ukpa nyong penkit juti no sepa le se ukpa ha ka jing bun kam ulakum klet no te ha ka jing klet no ru nyim dei pade bangi dom sa tharai i minister ru yangi kum ki khun yim domsa bat ngiru kum yok paro yim domsa ni peni kumno ba kakamkan bahasa khamat teng kajiaru na kum unong yalam bat i minister social welfare nyalong kum umuktiar ha kaji satnia ban bah kakam bat ondala dep satnia ngilidisha bat bam jalang ha kaju kami te ngasu kumen sibune banyo minister
da iba kermen celah iba deiru UMBLA jong kliriat namar kadon kapur kabanga syukran na kafun lane SMS kakam kalalong te kibun hakabiadei bat kanika klam covid kat kendai kibang kum kibri kibanan jiduna do khamet kum bala pensingau da SWO kriat kabang ngim yo lat setia ban lekmi sa office di SWO na kadau ba kim sha pha ki perking ba ki tiki benai Jun Julai te ngala kren ya minister lengba ka SMS bat ka phone te ka kam kalalong asu kumen sibun bat kum uno yalam si pausnam ngaladon ngali kendu ki minister ki ba kumno Henry ngasu kumen ban pentip ba UMBLA kriat ubade minister jo social welfare ulong ubasu rit na kamta jongi kibri kibadan jiduna kan met ban yetrelang hakino kino kikam kendiat ngakwa ban ai ka jing kenturu ya minister hakani kapor ha ka biade bat kini ki special educator balapit da ka state project director jong ka SSA ha ka biade bat hakriat kidang duna bahakino hikayah du kata-kata namarkat kong kajing tip jonga haklirat mbakla idon tang iway kiba hikai nakamta kin ya kibri kibiran juduna do kanbet nriusnem hadu kat nriusnem ban ai kajing hikai haying lani haki district mission coordinator center kat kum kajing tip donga lakum no kidei bandon lightly ki kategori kata kamut ya UHI ubaduna haka skor ya BI baduna haka khmat bat ya UMR baduna haka kli te kamut lada donlang kita ki lightly kategori haka way ka district lani haka way ka block te kan long ka jimentoy ya kitu ki bri ki badon jing duna ba fer na ka banta bakin yo ka pule puti i ka babyang kumbalong kiway pan nakani ka seng kabanga ngadon hapo selong ngiju yarap ya kibri kibadan jiduna do kanmet kumno banyo ya kani ka pension CMSA kabayong ka chief minister social assistant ka scheme IGNDPS ka Indira Gandhi National Disability Pension Scheme ka PMAY kumno ba nginyo ban sengkam sengjam na ka National Handicap Finance Development Corporation ngiju yarap ru ya kibriu kumno on the pilapoy ya class 10 class 12 bapim don kamban si ya kabay exam kumno bapin apply ya ki niki kran ki bapier kumbala pentip mentala di SWO ka scholarship ka bukran ka unemployment alawan kiway te ngiju yarap sibun ya ki AGA na kabanta kibri kibran jinduna do khatmet te kumta lese kani ka samanlang society ha kani ka por kadai ban khmi shani chak east jantia kanlong ke jingkemen yangi baro kipat ba bat khamtam ye kibri kibidan juduna do kanmet ladang ye kandu kano ke jing ngan phone ye pastor ngan ong ngan ai do number phone ye pastor lada don kibri kibidan juduna do kanmet kiba phone yang na po saipung na po om kyang na po kliriat na po wapung tertel ngan kiba ha ba po east jentia ngan pha sakaw saman lang ngan society kaban yarap lem na kamantajong ki kijuong ki kentin nga it nga ai bat nga ai nga it lada ngi it ya kibri kibaran gijing duna haka dekot met haka imlang salang kibangi ya kendu man kasngi haka lenti kata kade gijing it jongi ya ublay uba ni klem yo i lada kum ya kini kibriyo ngim it kumno ngilaban kam bangi it ya ublay uba klem yo i kamut kejing it jongi kadeban pau lengba jongki bangai sala ban i ya ublay te kum uway na kino yalam kibri kibidan jinduna do kanmet ngasu kumen sibun ba ya kani ka society la yalam da i pastor bat kita menusan lembat kita khot kat to kat ne kiba nga isyong kun na do kata-kata nga bat nga kitbok bagani ka samanlang society kan kiu habaro kiliang kat kum kamoto jongka ban syakri Om Ban Syakri Kublai Sibun